Kublaya pigi palogi para jor baro ki baju sengutanal besngap ya ki video ha kaneka channel. Te perlok ha kaneka video menta tune page ya kaneka khwai khabam kabade urmasi ujo. Ha ka dor jeng bai tiket kadai lai spa tengka shirwing wei khwai kapor khwai kan den to kapor nyibaje min step kat kut hadu kapor nyibaje min met. Ha ka jeng ai khwai khabam hangne kata urmasi ujo kan dei tang kapung kabasau. Hakaba yaki dukha thamai la debante menta kasngi kasau terik naime arajar pon riu aspa kilo bat bunja dukha kibalathe hakati kapung kata hakani kapung kabasau. Te perlok menta kat bab yang pek yaki jing the dukha hakani kajaka kata urmasi ujo nagamta kani ka khwai khabam kani kade jing bersai ka khamha nagamta jong phi ki prograwon baro. Hakaba kan neka khwai khabam urmasi ujo kan sedang nadu ka khandai terik benai pesan arhajar atun riu. Bat en ai khwai tang haka Saturday Sunday bat Monday kata sisjan sniblei bat sniningkong. Bat en ai khwai ru tang kawai kapung kabasau. Kabai khwai kadai lai spa tengka shirwing wei khwai. Kapor khwai pat kadlong nadu kapor nyibaje min step kan kut hadu kapor nyibaje janmi. Bat om sya ban khwai deki kenyang nre on sya ban khwai tang dau ata moida bat uwi. Te kidu kha thamai ha kane kapung la de banthe menta kasngi kumangal ong kasau terik nei pesan arhajar pun riu aspa kilo badap theru bunjaj ijaj dokha. Te nak menta jong phi ke prograwon ki bakwa bar simenta ha kane ka khwai khabam pla ban lej urmasi ujo ha kasus jan kasngi blei bar kasngi ningkong. Tang lai spa tengka shirwing wei khwai phila ban shong khwai hadu khat ar kanta new baje min step hadu new baje janmet bat om don price om don jing ai snubha rek jing ai subha na kanta ka jong phi ka dehi re ka ba phyo ikidokha na ka te kapung na malathe bunjat kidokha ha ka ba tang lai spa tengka shirwing wei khwai phila ban shong khwai hadu ban dahun hadu khat ar kanta new baje min step hadu new baje janmet. Bat nakamta jong phi perlok ki bakwa balai simenta ha kane ka khwai khabam urmasi ujo pilaru bada phun hi dala jong ha une udambar ubang lapri ha kane ka video. Bat utau dei pran new khandai pra iwei pra wei ar new lai. Te pilaru bada phun shwa ha une udambar ha sho phasalej sya ka te jaka urmasi ujo nakamta kane ka khwai khabam ka badai laisni ha ka sitayo. Sni sajan, sni blai, bat sni minkong.